Tong ai Blei pi barok ki papej ini ki video mentah. Pej ini ki video hadok bandukut. Pinmat sibon ki jingir khu nang ktien ke Blei. Hagan ngi singi ngakwa ban pai nang ktien ke Blei. Pila ban ye pej lang ban ngar mentah. Ke gospel kat kumu Mathaios ke lonong ba khat saw. Ke gospel kat kumu Mathaios ke lonong ba khat saw kat khot ke ba. Kat khot ke ba ar puar hadok ke ba. Lai pulai. Ngan pun pulai ya ka. Kumni ru ujisu ula kentu yaki senran jung u ban kiu halor kata galeng. Bat ban lej no haswa jung u sesiliang. Kat ba udang pelaj no yaki pai ba. Te haba ula pelaj no yaki pai ba ula kiu sya ulum webru banduai. Bat haba kala janmit ru ula don hangta webru. Anrei men kata galeng kala don hapdeng keduriau. Ya kabala penki de jingat pelung. Nabakal kala be persya. Te hakajing amit ka basa ujisu ula lej haki udayai halor gaduriau haba kita kisenran te kileyo i ya u ba uyai halor gaduriau kile sngau skuin kile sngau kyo kita ong kalong karangai te kile lenyar nakaba syapting Henry ujisu kumni ru ula keren haki uda ong to sngau slur de manga towat syapting u Petros te udayetho ula ong hau Kotra lada daima me hukum yang panganwan syame halor ka uti ulong towan te haba u Petros ulaher na katagaling ulayai halor ka balej siya Jisu hanre haba ulayoi ya katagaler bakajor ulasngaw syepting bat haba ulasdang mangam ulaparta udong kotray tupenim yang kumni ru ujisu haba ula kene rela kakti ula kemi bat ula ong hau mi berit jinghikai balai bami snow ar tatin haba kile kiuti halor kata galeng kal kal jakno te kita ke bah kata galeng kile meni dem ki ya ong shisha mi khon U Blei let's say pidon hagayeng jong phimenta ngakwa bapinya pelang na kaktin ke U Blei namar kene ke jinghikai kedai Bible study ngakwa ban ai ping ke jinghikai lada pidon ni ke Bible jung pimenta pelang ne tin ke U Blei pila ban simro bat ki notebook jung pila ban thoro keni ke tin ke U Blei keni ke dai ke benta na ke tin ke U Blei ka ba haswa ke dai ke betang i ujisu ubsa yegi san hajar ngut ki breu hadin ba ujisu lada ban sai kini ke san hajar ngut ki breu ba Ong kakitin ke U Blei da pipule na uyonis ke lanong bandriu. Bagini ki pai ba namar bagila kadang da ke jingbam. Kini ki pai ba kile keren paramaki bakin tungsem no Jesus Christ. But ujisu utip ya kata. Ujisu utip ya kata. Haba ujisu utip ya kata. Ujisu ungkwa shoban yasa marki yang ta. Ujisu ukwa ban lej no nang ta. Namar ulatip bagini ki beriu kila pelan menta ban tungsem no yanga. Ban ulu kuat ban pen no nang ta ban kan riak no na kita gi beru nak kata kadau ba ujisu ulej no ban pha gi senran ba kiro kin lej sesiliang jong kata gedoriau ong kakitin ke U Blei ba ujisu kumni kamu kata ka por hadin ba ulayo kata ga ulatip ba gini pai ba gila plan ya ka ban tung sem no yu namar kila kadang da kata jingbam kini pai ba ki perkhat tang nam ta ga jingbam pat ki perkhat ba ladangi thung sem no done ngin suk ka jingi ngim don kam su ban lek tre ngin yo ba ga jingbam karai bat ong katin ga U Blei kumni immediately kumni kamu kalau ya kata ga por ujisu ulap kentu jemut ulap ha ula keren yaki senan ulong yaki senan bakin kiu no halor kaleng bat bakin lej sesiliang haswa jung bakin lej tang maki mau pat unwan na den ka ga bangayo i hang ne ka ni get khot ka ba ar phoar ngayi i bakin ki senan ki klem keren ki klem keren henre ki kongu ya ka ba ki iohsngew na Jesus Christ ki kongu ya ka ba ki iohsngew na Jesus Christ ka jinghikai hang ne ngayu i na ngani khot ka ba ar phoar
kebangai i bagi ni kesenran ki kok ngu bat ki klem keren ki klem ong mipat shino min lej balai mem lej nekat ban ngi ki klem keren handrai ki lej la ka lej ki kok ngu ya ka ba ujisu ukeren ya ki kok ngu ya ka ba ki iohsngew ngai i gini kesenran ro ba ujisu sedang ban khot ya ki long ki bru ki ba kok ngu be barbor ki ba kok ngu ki ba le be ya ka ba ujis kris u ong ya ki kok ngu be barbor bat aba ki kok ngu ngai i ki kamba ki ba khrau ki jia ki kamba ki ba khrau ki jia la da pipule lokas long basan phini yang toro ga jingkhot ka ban kong ujisu ye ki nong bot ke chung senran ke chung hang toro ki kok ngu yu bat ki kamba ki jia bat hang ni ro ngai i bagini ki senran ki klem kerane henry ki le ye ke pa ki iohsngew na onu juskes haga jim ga janga chpi ki prok bi jinga kani gede gi kam hadu kata-kata ga jing kok ngu kalong beron kam hadu kata-kata kidon shibun napdeng kibru hagini gisni kibayo iohsngew ga ktien ga jomle le se gi pausin de ga jarsin ki iohsngew ga ktien jomle henry ki klem kok ngu bat ki klem le ye ke pa ki iohsngew bat kata ga de jing shisha ngai i shibun kibru hagini gisni ki ong sngew tenat ba kerenta sngew tenat ba meni ke jingseng ka bas pa kerenta reng ngai i ba bun napdeng kibru ki klem kok ngu ki klem le ya ke ba ki sngew tenat ki klem le ya ke pa ki iohsngew na gi sikri ki jongblei ka ba ki lap na ki tien ki jongblei leni ya ko khobor ka jongblei hanrei kene ke khot ka ba ar puar ka khot yang ai phi ki prok bi jinga ki ba page kene ki video menta balai ba jim ga jangas phi kamdon jikala balai ba omdon ga jikala ha ga jim ga jangas phi ha ga yeng ga sem ga jangas phi ha ga balang ga bangidon ha ga imlang ga salang ga bangidon ha ga snong ga bangidon ha ga state ga bangidon ha ga ri ga bangidon ha ga perthehi barok kowe balai ba omdon ga jikala ha ga jim jangas phi simet ba ha ga yeng ga sem jingi bat ha barok ka daw ko long bangi klem ko ngu ya ke bangi iohsngew na ga ga ktien ga jomblei ngi klem ko ngu ya ke bangi iohsngew na gi skri gi jomblei ngi susa kut tang ga jing sngew tenat ngi susa kut tang ga jing pului jingi har ngi klem le ya ke bangi iohsngew na ga ni ktien ga jomblei na kata ka daw ko pelong ngai pi bangi long kumjo ubriu uba IT da gi pausin wan jing lap uwe long jing seng lap wan IT ujo ubriu long jing seng lap wan IT ujo ubriu omdon ga jingkala omdon ga jing he ga jing san ga jing long mun sim namar ngi klem ko ngu ya ke bangi iohsngew ya ke bangi puli na ga ktien ga jomblei ngan ai nuk sai phi ga ktien ga jomblei ko ong tu penrit diladi haba ga ktien ga jomblei ko ong tu penrit diladi kabut ngide man ko ngu ngide man le ya kata ngide man penrit diladi haba ga ktien ga jomblei ko ong tulong phi ki bru ke ya sha kabut bangi de man ko ngu ya kata ga ktien ya sha ngide ban long ki bru ke ya sha lada ka ktien ke jumle ka ong tulong pi ke be jamnut ke be jai ngide ban long ki bru ke be jamnut habang ilong ki bru ke be jamnut kamde e bangi ko ngu ki bru ngi ko ngu ke ktien ke jomble ngi le ke ktien ke jomble haba ka ktien ke jomble ka ong to bread no ke jing pitar ke jong pi bat ka de ngai pi bangin bread lada ngi bread e ta ka jing pitar jingi ka bomut bangi ko ngu ya ke bangi iohsngew na ka ktien ke jomble kidon chibon gibanta na ktien ga jomle ko ong what kan snew duai puli balabor barbor ga ktien ga jomle bal rangile ya kata kamut bangi ko ngu ya ka ga bangi iohsngew na ga ni ga ktien ga jomle nuksa menta let's say ki khon gi jong phi let's say don gi long kmi menta ga pe phi ong gi khon jo phi le kumta ma khon baro chisni le kata khile le the ta ka le kumta la gi khon gi jo phi kim ko ngu ngai phin bitar ya ki phin dom ki phin shrai ki U Blei ka jing pitar ga jong blei kan sapoi kapor ba ga jing pitar jong blei kan wan ga jim jingas phi henrei menta U Blei udang ya sha u khot yang ai phi
begin kok ngu iri ktien ke jong blei kan sapoi ke por ke sngi ha ke sing ke jing bishar baga jing bitar ke jong blei kan wan halor kita ke beri ke bom kok ngu ya Chris ke bom kok ngu ke ktien ke jong blei ke bom le ya ke bagi iohsngew na ke ktien jong blei ban ke shikri ke jong blei na kata kada ke ktien jong blei hani ke khot ingi ke ni ke khot ke ba ar pawar ke khot ingai pi bangi don kam man kok ngu le ban le ya ke bagi iohsngew na ke shikri ke jong blei na ke jingalam na ke jinghikai ban na ke ktien ke jong blei don kam yang ai pe begin kok ngu ke perlu bisinga larangim kok ngu kan ma ke nginom la man ya seprang ke ktien ke jong blei ko ong wat penisrem rekat LD bat ke ni ke perthai han rei to pen ke landur LD de ke jing pertamai kan ngut na pleng jongan spi ki ba kok ngu ya kata ke ktien ke jong blei rom khat ar khot ke ba ar ke ktien ke jong blei ko ong bangim dei shu ban penisrem rekat LD bat ke ni ke perthai rei de ban pen ke landur ban pertamai kabut bangin kok ngu ken ya kata ke bangi iohsngew let's say the person pi iohsngew ya kata kat khot bible ha gaji mu sepi hari hadu menta pedang pen serim bai barbor rengkat ya de bat kan ke partai pile ya ke ba ke partai ka le pile ya ke ba ki biru jun ke partai ki ba paunam ki le hari ke ktien jong blei phat piklem reflect piklem apply piklem le piklem ko ngu kini ke khot ke ba ar ke blok bisinga ke khot yang ai pi ba don kam yang ai pi bengin le ya ke bangi iohsngew nak shikiri ke jong blei nak ktien ke jong blei larang ile ikini ngengej ke jinglong ke jong blei kan pau ke jim ke jonga supi ngilong jing khu ke jingkala kan don ha ke yang ke sem jonga supi ke jingkala kan don ha ke jim jonga pi shmet ha ke yang ke sem ke jonga bat ke jong pi larang ipan U Blei walong pa jonga supi ba beneng ya ke karung gamon jung un ai hanga pi namarangi kok ngu ke ktien ke jong kini ke khot ke ba ar phulai ke ong kumni ti haba ula palat no kumut haba ujisu ula palat no ula pha no ki seran jungu ula pha no ki te ula palat no ki te pai ba kumut lo kerya no ki pai ba ula kiu shau lum wei bru banduai ba ba kala jan meru ula don hang ta wei bru hadin ba ula kerya no ki pai ba ula de ban pha ki seran bakin le ki seran ki la ko ngu ujisu ula ayu udwai marwe ha ulum ong tin ki joblei ujisu udwai marwe halor ulum hajrong jong ta ulum ngai i ba barbor ujisu ule ya kene barbor hadin ba ule de ban yalap baro isni ukan riak ni pai ba ukan riak ni pai ba ukan riak ni pai ba udwai don kapor bagi senan uru ki don hang tu udwai marwai bat kani ke dei ka ba ujisu kala long kata ka lifestyle ya ujis Chris ka ba ule ya kene barbor bat kani ka khot ro yang ai pi ki pro ke bisinga bat kani ka long ka nuksa ka ba ujisu ai yang ai ya pi ki pro ke bisinga badon kam yang ai pi bengin long ki bru ki badwai barbor hang ni ke ktien jom le ka ong ujisu ulakiu shaulum wei bru bandwai marwei ukiu shaulum bandwai marwei ukiu shaulum bandwai kini ke khot ka ba ar phula ka kren ya ka por ka jonga pi ka ba marwei ka bang shong hakikat jong Jesus om de ka por ka bangi dwai lang rekat ki para bangai haga ying mani ka bangi don haga ying asem jonga pi bat ke parlok perjor haganu nu jaka ka bangidon hanre geni git khot ka ba ar phula ke kren ya kata ka jingdwai ka ba marwei ka bangi shong haga kamra jingi ka bangi khang no ya kata ka jingkhang ka mangi rung sh kamra jingi ni khang ga jingkhang ni dem khosiu ni dwai ni yama khamat jong Jesus ni penthli le de baka bor jum le kan yok man tre po jingi ni dwai ni slok ba do blei ni ngap ka sur jum blei ni pului ke thien ke jom blei bat kini ke khot ka ba ar phula ke kren ya ka por ka ba marwei ka ba manga mapi ka bangin shong hakjat Jesus larangi miss sigani larangi kelet ya kini ki pro bisinga kan mau kini nom la man ya seprang de lele ru em phila man long ki bru ki ba minot man le jingseng phila man long ki bru ki ba minot man le jingseng ki ba pendep ek program ha ka balang ka ba pidon phila man long ki bru ki ba ki ba start man duai ki ba la man duai haganu ga jaka ga ba pidon rekat bar ke pelok ke jopi phila man long ki bru ki ba tista e man le ki ba bistri se jinghikai shakino handai la phimis sigani ki pelok bisinga kapor ka ba marwei ba Jesus lada manga man phi ngi miss sigani ngi kelet ban le ikani bat kani ga duna ga jim ga jangas pi le si haga stiu tang lai sin ngi le ikani kani ga dei man la ga si pelok bisinga
Kini kadai malah kasi ka ba don kam yang ai pi bangin le. Kadai yang ai pi bangin rung barbor. Sika kamera jungan sepi bangin syong bangin duai. Bangin pelit ek ktien jublai bangin pulai ka. Bangin puson sepangki ek bukan jamat sim. Bangin reflect ika live syongi. No just quest. Bat kini kadai ke baron kam haduk kata-kata. Ngai kini kadai ke baron kam haduk kata-kata ke perang singa. Kini kadai ke baron kam haduk kata-kata. Balai nga ang ipikum ta. Ba ujisu hadin ba uladep anduai marwe. Uyai halor jeng duriau, ujob jeng duriau, uklem ngam sepak duriau. Keduriau kadai kata kaba manga mapi ka bangidon hani ka pertagada ke jing le. Kadai ke tingcenjuk ke bawan ha ke jing jangan speak ta kadai ke duriau. Kaba ngimat ha ke jing muji. Bal ada ngimlong ki beruk barung barbor sika kamera ya ban syong duai marwe. Ika ban spending, ika por jangan sepi, ika ban pelut, ika por jangan sepi, ban syong, hekicat juskus barbor marwe, pulai ktien U Blei, kan mau kini nginom la ban yaj halor jangan duriau. Nginom la ban ilek persyak, ika taka jing le. Nginom la ban job, ika jing le. Kidon sibon kibru hagen ika singa yui. Kiba minut man lek sika jing seng. Hari hadin bagi lamat, ika jing le. Kimla syuban elek persyak kata kejing jilek kini kejing ke job no iki ki ngam jolop no kata keduriau balai namar ngi miss kini ki pro bisinga ngi kelet ye ban syong barbor haki jat ujus ngi kelet ye ban rung sya ka kamera ka jenga ber ke jongpi ka bangin duai lakin ta sakun ta ngi duai ngi pului ka ktien ke jong balai ki bro kiba minut malet si kebab istri si jinghikai. Reba kimat jing kin mla syuk kata jing ke job eki. Kadau kolong keni bagi kelet keni ken ki pro singa. Ki kelet ban rung barbor si kamera ban duai. Ban pulai ke ktien ke jong Blei. Ban duai ban slok ban Blei. Bat dalele nginom la ban yai halor ke duriau. Ke duriau ke jing le ke jing ke jing bersoi ke bagi mak ke jing jingi. Larangim rung barbor marwe. Hakikat ujuskus ken mau gini nginom la ban yai halor jeng duriau nginom la ban yele persyak ke jile ke ba manga bapi ke bangidon na kata daw ni khot ke ba pula ke khot ingai pi bangin rung barbor sika kamera jong jing duai ong ke ktien ke joblei andrai men kata ke leng ke lodon pedang ke duriau ya ka bala pen ki de ke jingat phlung na ba ke ler ke lebe persyak te haba ke jing amit ke basa ujisu ulelej haki udaya halor ke duriau. Ong ke ktien ke jong Blei. Hadin begini senran kila don hapdeng jong kata ke duriau ke baki kilej. Kata ke eryong ke lapan ki yaki. Ke don ke jingat pelung. Bar kini ke senran ong ke ktien jong Blei. Kila sedang man siap tieng. Kini senran ong ke ktien jong Blei hang ni kila sedang man siap tieng namar kata ke jingat pelung ke babe yaki ke papan ki yaki ke perok bisinga. Kepan ki yaki bat ong ktien ke jong Blei ujisuru kata kapor uyai halor jong duriau wan chaki bat ki kimithu bade ujiskus kimtip bade ujiskus kila shifting penban ong ktien jong Blei kila ong kalong karanga ki ong pe te kusut kimut bade kusut bayat nang ta ada ujisu ulong iki ulong ki tos ngslur de manga tuat shepting nya sengong tenat ini kentien ki baju suang tos ngslur de manga tuat shepting let's say don pedang jong pi ki pelok bisinga ngani ka por ka momenta pidon pedang ke duriau kene ke jingat pelung ka be ya pi shenistai ka pen ki ya pi menta pila don pedang ke jingkul mar pidon pedang ke jingkul mar pim tip chu kumno ba pinle pila persyang de gilat gelti hari Pimlat nak kata ke jingkul mar, pimlat nak kata ke jingat pelung ke ba pimat, haga jing ke jong pi, pilak kulmar, pilak kulat. Bar kata ke jing siap ting kalau wana ke jing pi, pilak sengau kuyuk ru ke jing ke jong pi, pim nang yok tiak syu ke jing ke pi, malah ke si, malah ke mit, pim yok tiak syu, pidon pedang ke jingat pelung ba penki ya pi shenistai, namar ke barok ke ba wana ke jing ke jong pi ke ban tenjuk ya pi. Let's say kiwan ke jing ke pi ke ba mentah pilak kulmar, pilak persyang dari pimla, pilak kulmar. Rekan mau ke perok bisinga.
Hapadang ke jingkol mar jong senran. Hapadang ke jing singau kyu ke jing siap ting jong senran. Ujisu ong day mga wat siap ting. Tos nguslur. Let say don apdang jong piru mentah. Pidon apdang ke jingkol mar. Pidon apdang ke jing lanyar. Pilat dwai andai pipat yo ke jubab. Andai yai dwai. Ujisu udon senda jong pi. Ujisu udon senda jong pi. Unong pi tos nguslur day mga wat siap ting. Tos nguslur ngaron hajan jong pi. Ngangan long rangkat bat pi. Wat siap ting. Wat siap ting. Tip ye kene ki pro bisinga. Ba pim day man siap ting. Ujisu udon senda jong pi. Chania ujuskus khot karpat ujuskus ujisu unyale namta jong pi. Singau thu ba ujisu udon senda jong pi. Wat siap ting. Wat ong ba day karanga. Wat ong. Oh kata kerja kum ta. Ngamla syo namar kala. Pelat kena ke jingja namar kala. Pelat kena ke jingpang ke bawah na ke jing mujinga. Kamdon ka ba akhamat jung juskus. Kamdon ka ba ujisu umla banle. Ke baro ka ba ujisu ula banle. Lada pi IT lada pi singau thu ba ujisu dan senda jong lada pi singau thu ba ujisu dan senda jong lada pi pai syu juskus te download baro. Ujisu ula ban yarap pi. Ujisu nong pi to singau slur wat chepting dei manga. Ong ktien ke U Blei. Ba Petros haba ulayo ba de Yesu ba ya alor ke duriau. Petros lo ong. Lada dei mengi memi hukum menga manganwan syame. Yesu lo ong wan. Petros udah sendan uba barabar uba hakmat baik. Petros udah sendan uba dondro eta ka jingslur ngiyoi. Hang ni ruk ngiyo ibo Petros ukwa ban persyangkin banwan chu juskus. Petros hang ni ong lada day mame hukum yanga banwan syame halor ka larangi pulih bahai ni hang ni ngiyo ibo Petros kumba utenjo yu juskus ong lada day mame kadon kita gajing artatin ba tip deu jisunem hare Petros ukwa hiban yai. Wala lada udon pedang gajing atatin badai jisunem dai jisune dari ukwa iban ya chu juskus ukwa iban ban manjan chu juskus bat ong ktien gajong Blei ujisu long wan Petros lo ura hiar nak tagaling ula late let's say ula persyang man late katukat ni ula late katukat ni ula khmit ki khmat chu juskus. Ong ktien U Blei kamdon kanu no jingjia hara ke klimat ka ba ukumit no upet no sa kata jingat pelung kata jingbe jang kata kaler ka ktien U Blei ka ong ula shifting bat ula ngam jelop ong ktien U Blei bat ula pertajam ni juskus bat kini gede ke jinghikai ka ba krau daga ba krau tam ke pro jinga nam ta junga bat jongpi let's say don pedang jongpi menta pila ngam jelop Lani let's say don pedang jongpi pidang yai menta kat pidang yai pila skri trai re menta pila ham pila ngam jelop no bat pila yai sa hang tu menta pimna suban yeng no tu ka jaka ka ba pidon let's say pila hap yang hata ka pop ka ba pisai hap ba pisai let's say pila hap ka jok ba piman ke brok bijinga ngakwa ban ong pigini ka por ka ba menta balai ba Petros ungam jelop hadin ba ulayai halor jung duriau ban wan chu juskus balai Petros ungam jelop brok bijinga balai Petros ungam jelop kadaw ko long ba ukulet no ban khmet ki khmat chu juskus ukmet no upet no syakta ka duriau syakta jing ar pelung par ungam no ong ktien ge jomlei haka jingya leti jungan spikum kita ki kristan ke basisha kum kita ki nombot jung juskus kani gede ge banon kam haduk kata-kata ke perok bisinga kat ba pidang yai lenti menta penlet jimut chu juskus khmet bai barbor chu juskus lada pi khmet barbor chu juskus pinom ngam jelop de lele ru em ki perok bisinga habong khmet kamut ba pishong barbor kichat juskus ba pidwai barbor ba pipulei ktien U Blei barbor ba pile chik jing seng barbor ba pipuson barbor ke ktien ge U Blei ba pipuson barbor
Syapang U Blei malagas ngi. Kata kadai ke bapi khimit si Jesus Christ. Balai kibru hagani kisi ki ham ki ngam jolop no agadurel. Kadau kolong bangi pelet jimut palat bangi perkhat palat. Ya kata gejing le. Let's say bidon pedang gejing pang gejing stom. Pila pelet jimut palat aga jing pang gejing stom. Haga jaka ke bapin pelet jimut ho Jesus Christ. Haga jaka ke bapin duai. Haga jaka ke bapin khot karpat Jesus Christ. Haga jaka ke bapin ailat ya ktien ke jomble ke diok bantre po supi. Haga jaka ke bapin duai bapin puli ktien jomble. Pi perkhat no pi keren no bat kiplok jpi tang shpang kata ke jingpang ke jongpi bat apa pi keren kini ke jingpang ke yolat no ke bantre. Let's say pi don pedang ke jing kuslai menta lada pi yat kuslai ken mau long ko mo pi ai jaka ya kata ke jing kuslai long ko mo pi plit ya kata ke jingkhang pi plit kata ke jingkhang bat syaitan uyo ke kim semaman ki yo bantre kam haga jim ke jongpi ki yo ban pun kul mare pi lada pi pelet jumut lada manga ma pi ni pelet jumut ya ke ege bangi mat ke jimpang jing stom ya ke jing le lada ki perkhat malang ke sitang ye kita lada ki puson malang ke sitang ye kita gamut bangi ailat ke nyu syaitan ke ktien jumle ka ong lemni wat ai jaka yo syaitan long ko bangi ai jaka yo syaitan ke lada ki pelet jumut palat ya ke ege bangi ngi mat lada ki khmit palat syakani ke perthei lada ki khmit palat spang ki ege bangi ngi mat kan mau kini long kumbangi ai jaka yo syaitan na kata kadau ke peluk bisinga ngidon kaman khmit barbor Jesus Christ ngidon kaman khmit barbor Jesus Christ compare ke ega bangi mat compare ke ega bapimat khmit barbor Jesus Christ ka jing duai chpi shong barbor ke Jesus Christ puli barbor ktien jomble lech ke jing senglang puson ke ktien ke jomble bread no ke tu ke bapimat bread ke jing slai ke bapimat bread ye kita ke borok ke bapi perkhat khmit barbor ye ki khmat Jesus Christ pinu i ki porok bisinga ki kamba ki bakhra ki ja ha ki jim ko jongpi ki ktien joblei ko ong ba Hebrew nong kharat khorba ko ong khmit shau Jesus Christ khmit barbor shau Jesus Christ unong penlong bat nong penjanai ye ni ke jingai ke junga bat ke jongpi khmit barbor bread ye ta ka pop ko basai sno hangi bread lu ke baro khmit barbor Jesus Christ khmit barbor Jesus Christ daga jing duai daga basyong man pulei ktien joblei daga bapilet jing sing pini igi kamba gi bakhra wat pelet jimut hagatu ke jingpang ga bapiman hagatu ke jing le ga bapiman khmit barbor Jesus Christ pini igi kamba gi bakhra kinja plo bisiang let's say don abdang jom pi mentang plo bisiang pilangam jelop haga pop bat gani ka pop kala pantroin no ne ga jim ga chupi ngakwa man ong pi plo bisiang kumbo Petros hangni haga klimat ka ba ungam jelop ukhot karpat o Jesus Christ ngakwa man ong pi plo bisiang piro wat pen slam man kot karpat o Jesus Christ wat pen slam let's say don pedang jipi pidang shuhab haga pop let's say don pedang jipi pidang shuhab haga to gajing tenjo ka ba piman namar pile jimut palat haga to koloi man kot karpat ye ka kerteng Jesus Christ koloi ban khmit ye ki khmat Jesus Christ pan map no Jesus Christ kot karpat o Jesus Christ pinu yu Jesu unwan unyarap epi un sai ye pinu ka taga pop ka ba phiap un sai ye pinu ka jing le ka ba phihap ki pro bisinga un sai ye pi un palat ye pi un padim ye pi ki pro bisinga lada pilong kita gi bakoloi ye ka ban kot karpat ye ka kerteng o Jesus Christ ka ktien ka jomble hang ne ka ong ba u Jesu la snang yo Petros ula snang yo Petros ula snang yo Petros ulong ami ubarat ke jingai balai ba meles ngau artatin let se don pedang jonga jongpi menta ki ba artatin ya kan ke ktien ke jomble ki ba artatin ya kan ke jim ke jopi ngakwa ngan ong pi plo jinga ke jing pen artatin ke dai no syaitan om dai no Jesus Christ u Jesu kwa ba ngin long ki bru ki ba artatin nuksa menta pila adwai namta ki bahaya ngesem jongpi nuksa menta pila adwai namta ga jim jpi be pinyo ga jim jpi nuksa menta pila adwai namta ki bahaya ngesem jpi pikwa namta ki bahaya ngesem jpi namta ga jim jpi rei pila adwai ka tukan ni por pimyo jubab pe ata tino pe ong tip ngan yo ni ngam yo na ngakwa man ong pik plo bisia wat ata tin ga jing pen ata tin ke dei ke bawan no syaitan ke dei ke men sim boman ke dei ke bor jing dom
Andai ngej be wat artatin hagawe gisngi U Blei unjubab hakapor jungu unjubab ya ke ba udai bunjubab hakapor jungu unai ya ke ba udai ban ai ya ba pipan la slem kiplo bisinga nakata gadau wat artatin long kibru ba yai ne ka jingduai long kibru ba yai sha ka jingduai pini ki kamba ki bakhrau kun jak kiplo bisinga ong ka tin ga jomblei ba kat ka ba lai pawar haba kile kiuti halor kata ga leng kaler kala jano ti kita ki bana kata ga leng kila mani dem yu ki ong shisha mi ukun U Blei das ngap pa gini kiplo bisinga kini kat ka ba lai pawar kalong ga ba don kam hado kata haba ujisu ulakiu kata ga leng ka ktien ni jomblei ka ong kata ga ler kata ga jingat pelung kala jano kamdon kata ga jingat pelung kala jano kajingat pelung kala jano apa ujisu uladon ulakiu kata ga leng bat kini gede ke ba krau ke peruk bisinga ba haba ujisu uyok ban sensar apa jangan sepi haba ngingi ailat ya ujis kris ba un sensar apa jangan sepi lada ujisu udon haga jim gojong pi haga leng gojong pi umut haga jim gojong pi bat ujisu uyok ban sensar uyok ban long try pi chene alu du Jesus pi brelo du Jesus pi ai ba jisu un chong rai pa jupi pi ala du Jesus ba un sensar ya ga jim jupi kan mau kal kan jano ke jingat pelung kin jano balai begini ki jingat pelung ki yok ban penki yang ai pi kadau ko long bangim don yu Jesus hapo jongi ngi shutip yu Jesus andre ujisu umdon hapo jongi ngi shutip sipang Jesus ngi shulong kita gibru balai jingeseng gibatip ki program kibatip agi ban penyai ke jingeseng andre ngim don yu Jesus haba ke jingle ki wan ki penki yang ai pi kadau ko long ba ujisu umpat don hapo jonga jupi balada ujisu la don ha jim jonga jupiro kadau ko long ba ngim ailat ba ujisu un sijar ha jim ko jonga spingin ngim ailat 4% ngim ailat ba mutsim ko jomle umi opan control ni ka flash jonga spi ye ni ka jim ko jingi na kata kadau ka ler ka penki yang ai pi hanrei ke ktien ke jomle hang ni ko ong ba haba ujisu udon ha kata ka leng ka ler ka jano ai ba ujisu un yo bandon ha jim ko jupi khot karpan ujus welcome ujisu manwan ha jim jupi banda pa po jupi syaro ba ujisu un sensar ya ka jim ko jupi ki pelok bisinga lada pisha ba ujisu un sensar ulong try ya ka jim ko jupi lada pisngo thu ba ujisu ulong ta o master ya ka jim ko jupi ulong ta u try jong jim jupi bat pin ai ba un control ya ka jim ko jupi kaler kan jano ki jinge ki jile ki nomla ban control pi kin jano ki pelok bisinga na kata kadau ai ba ujisu un yok ban chong krai po jong pi un sensar po jong pi ba un long usem ka jim jong pi ba pi long ka hima ujisu long try unok sensar ka hima ulong usem ki provinsia dari pisha ku ta kal kan jano ki jinge barok kin ja kin do kin dam no provinsia ka ba ma ka long ka ni bangim sha ba ujis kris un sensar po jong pi bangim pat don ro ujis kris jim si na kata ka dau ni sha control hagi board jingdom harga ktien jumlah ke khot ingai pi ni ke khot ke ba live or ke khot ingai pi ba welcome you Jesus Christ haga leng jong pi ga jim go jong pi sha ro Jesus Christ bon sha ga jim jong pi pini igi kamba ke bakhrau kan ja ke ler kan ja no ong ktien ke jomble aba kini senan kile yo i ba kata ga ler kala ja no kila demban mane u kilong mi shisha mi u khonu blei shisha mi u khonu blei sikatu kila bod Jesus Christ sikatu kila i ki kamba ki ba Jesus Christ ulale hadok ad khot ka ba khat sao hadok ka lanong ba khat sao sikatu kini kila yo i ki kamba ki ba khra go ba Jesus ulale ulap sai ke sanan jar ngut ki bru ulale ki kamba ulapan ko ye ki bru ki ba pang ke bestom hanre de hadok ka ni ki khimat ken ka ba Jesus ka ba kini ki sanran ki sngot hu ba Jesus de khon jong blei Jesus de Messiah de Christ namar kilio i halade ya ga kamba ka ba kini keler ke lejano ba Jesus dan ta galeng ka ba Jesus ya no jong duriao but they hagan ni ke klimat ke ba gini ki bru kini sandan ki tip bat ki itho ba Jesus de khon jong blei ba kilamat ke halade kila sngot ho shisha halade ki plok bijinga ga jim ga janga jupi le se sikatu phila yai lenti
pila syakri U Blei pila lech ke jingeseng pila pendep lo di program baro pila longro ke briu ke badwai leni ubriu badwai andrei hadu mentah pipat sengau thau ya ga jing menjupi haga jing dei bar u Jesus hadu mentah pim sengau thau ya ga jing dei ki jong pi bar u Jesus hadu mentah pim sengau thau harenga kwa ban oi pik blok bijinga Kibriu ke bela sengau thu shau Jesus kibriu ke bela shem shau Jesus kibriu ke bela mat shau Jesus kibriu kin mane yo Jesus kumagi sanan ki mane dem yo Jesus kibriu ngangai fisha yo I kibriu ke bela itho shau Jesus ki bela don shau ta gajing dei ba Jesus ki mane yo Jesus ki mane ki rwa ki surjing rwa pi ki compare na ki we namar bale bakini kila mat yo khon jong bale ka chim juki kila sing thu ba nu de khon jong bale ukres u balasle u jong bale bar kila mat u ka chim juki kila shem u kila donro ye u ka chim juki bar kini ki bru ki sing tnat bahaban mane yo Jesus barbor ki sing tnat bahaban mane ban worship yo Jesus barbor ki blog bijinga ki ba page gani video menta let's see don update to pim sing thu sing thau and re de gani ki klimat kan ki blog bijinga ba pide ban sing thu leng jisu dei khon jong blei jisu dei balasle jong blei jisu dei us mu jong pi pide ban mane u hakam sem ba ka jing sha blog bijinga dei tang kita gi bru ba ki ba mane u hakam sem ba ka jing sha ki balong kita gi bru ba sing thu sha ba jisu dei khon jong blei u da jisu dei ta khres balasle jong blei baru jisu dei ta us mu jong ki kai ki blog bijinga le si don update jopi pipat sing thu ba jisu dei khon jong blei pipat mat u jisu se ka jim jong pi khot kar pat u jisu se ga por ka bomta pediang na u jisu se jim jong pi sha na u jisu se bon shong kar hai po jong pi ngai la de pile ke ni ki blog bijinga pinyu I ki kamba ki bakrao kin jia mat ke ni ge de jinghikai ka ba U Blei u bu ka don nu jinga bangan ai shapi ki blog bijinga bangan sam shapi kede kede jinghikai jung Jesus ye ke sandan nduk kat khot ka ba ar phawar haduk ka ba lai pholai ba ke sandan kin I tho yu Jesus ba udei khon jong blei ba ke sandan kin man yu Jesus kin don ka jing dei ba Jesus ko ngu ye ke ba phio sngau ki pro jinga balada phi ko ngu I ke ni ngai U Blei pun kam ye phi U Blei le ke ba khrau ha ka jim ko jong phi U Blei kar khui phi ye phi baro ki pro jinga la da phi sngau tho ba ga ktien ga U Blei ga jinghikai kala long sha ka jingir khu ye phi kan mau ban share ka shi prolog ka phi share ka sha baro ki prolog ka phi ki ba pidon na WhatsApp dane haganu ba pidon hagi social media share ka pro bijinga mat kan maru ban subscribe yo channel kanang ba pinyo ye ki ve pat ki video ka ba ngin sa upload ha ko ve pat ki si nang ne shiprang U Blei ker khu ku blei shipon